Mynta ka sngi Palei ka 16 tarik u Rymphang 2023, u Bah Golden Star Nonglong, u kyrtong jong ka Congress na Rambrai Jyrngam constituency, haba ai jingkren ha ka jingïalang paidbah ha Ïew Mawlangsu, u la theh tyngeh ïa u Conrad Sangma bad ïa u Bah Prestone Tynsong halor ka jingkren beiñ jong ki ïa ka Congress. U la ong ruh ba ka jingkren beiñ jong ki ka long thik kumba ki kren beiñ ïa lade, namar u kpa jong u Conrad Sangma u long cabinet minister ha ka por ba u dang don ha ka Congress, bad u Bah Prestone Tynsong ruh u long myntri ha ka sorkar Congress, ym ba ki long myntri tang ha kane ka por ba ki jop na ka NPP. To ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong utei u rangbah. Thoh kawei ka party ha kawei ka party, ngam da sngewtynnat than. Namar kane ka jingïabuaid politics ka la ïalehrain, ka la pynlong ka jingïabishni, ka jingïapihuiñ, ka jingïapeit matdong uwei ïa uwei. Ka don ka jingtieng hapdeng ki nongshong shnong jong ki shnong kiba pher bapher, namar balei? Ki nongïalam ki jong ngi kiba kylla ban ïalam ïa u paidbah. Mynta u paidbah u tieng wat ban ong nga dei na kata kata ka party. Ka don ka jingbyrngem wat ha kine ki sngi ruh, ngan ïathuh ïa phi. Ym dei ba ong Bah Golden, kylli phi na u paidbah ha Rambrai. Ki ong ngin sa peitkai lada phim thep. Hynrei don uwei tymmen u ong Bah Golden, ïa kaba dei hangtai ha ka kyndong, ym lei lei, ngi tip ma ngi. Uwei ban nud ban ong kat ïa ngi 39,000 ki vote jong ka Rambrai ban sa shu dom, ban sa shu bitar ïa ngi, ban sa shu byrngem. Nga ong ka bor ka dei jong paidbah, kam dei ka bor jong Bah Golden. Bad Bah Golden lada jop ruh, kam dei ka bor jong Bah Golden. Bad haba ngi ïaid ha man la ki shnong, la ngi ïaid ha Garo, ha Ri Muliang, ha Rambrai, bad mynta ha kane ka area ka jong phi, nga da sngew ban ainguh shisha haduh katta katta. Namar ba nga ïohi ïa ka jingïeit ka jong phi ïa ka party Congress. Nga ïohi ba phi ïa ka party Congress phi la long doh long snam. Ka jingkyrshan ka jong phi ïa u Bah Golden ym dei ka jingkhraw jong u Bah Golden haba ïeng ne. Nga kren shai kata. Lada u Bah Golden um ïeng na ka party Congress, ym don kat une u paidbah ban sngap ha kane ka por. Dei ba phi phi ïeit ïa ka party Congress. Dei ba phi phi shaniah ïa ka party Congress ha ka jingïalam ka jong ka. Dei na kata ka daw phi ïa shong katne, phi ïa wan na ki shnong ki jong phi khlem khot ma ngi ba ngin wan. Dei nga sngew ban ai khublei ïa phi ba phi ïa don hangne. Namar phi don ka jingïeit ka jingthrang ïa ka party Congress. Hynrei hapdeng jong ka jingïalam jong ka NPP phi ïohi da kaba burom. Ngam kwah ban kynthoh. Hynrei haba ki la kren than, haba ki la kynnoh than, haba ki la beiñ than, ngi hap tang ban shu jubab. Ngi hap tang ban jubab, ngam kwah ban kren. Pyrkhat ma phi, ka jingkren beiñ ïa ka party Congress, u Chief Minister jong ka jylla, Conrad Sangma, u Bah Prestone Sniawbhalang Dhar. Ngan ïathuh ïa phi, ki kren beiñ ïa ka party Congress, ki ong kane ka party Congress 5 snem ngi synshar ma ngi, ka leh aïu mynshuwa? Tip long minister mano? Long minister mano? U Bah Prestone u dang mih mynta 5 snem. U Bah Sniawbhalang u dang long minister tang mynta. Haba phi beiñ, phi beiñ ïa lade. Ym dei ba phi beiñ ïa ka party Congress. U Conrad Sangma da kaba burom. U Conrad Sangma da kaba burom u beiñ, u ong ba ngi 5 snem ngi la synshar, ngi la leh bha. Hynrei ka party Congress mynta 50 snem ka leh aïu? Nga ong trai u klet wat u Chief Minister ruh ïa la u jong u kpa. U klet u Chief Minister ïa la jong u kpa. Hato u P A Sangma uba dei u Chief Minister mynshuwa na ka party Congress, u dei u Cabinet Minister jong ka ri India, phi mut ban ong ba phi beiñ mynta? Ta ka mut ïa u kpa ruh phi la beiñ lang te. Dei ne phim dei? Dei ne phim dei? Ïa u kpa ruh phi beiñ lang. Haba phi ong u leh aïu ha kine ki 50 snem, u kpa jong phi la long Chief Minister na ka party Congress mo? U kpa u jong phi u long Chief Minister jong ka party Congress. Bah Prestone u la long Minister jong ka party Congress ha ki snem kiba la leit noh baroh. Ïano u beiñ? La long kum katu ka shymprong mo, kaba ong ïa tu ka khun, phi ïaid leh aïu na shadien? Phi ïaid leh aïu na shadien, da pyrshang ban ïaid ma ka pat kajuh. Dei ne ym dei paidbah? Dei na kata ka daw nga sa ong ba teng teng ha ka jingïaid bad ha ka jingïakren ngi shu pyrkhat, ngi khlem da pyrkhat bha ïa kiei kiei ki jingshisha. Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ïa ka My Card. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingïarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ïa baroh ki samla ki bym pat don ïa ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.